Yang sisi ini kejuruan dan kerpat kepi baru keper semula semua banyak yang lang, ini yang lang banyak yang yang kejuruan itu sedang. Nakut kilong jong kajing shai, sipai Kristan tumi, tutur sapran sha jingyale, tat basi kadang di, saudong jong ilong sun ike, laka bolut insei, hitip jingek kalong jingjong, kan job lut ya perte. Job ya kapal
tino ikini ka porsi pastor cuman bidi bilam ikini jeseng. Tok hendak kini kalong ka cingpomna nak leng joko balang. Ya kini kita rai jok kini kali arteli ka way ka ML5 AD prasa khatsau bat ka ML5M nyau pranot bakin sumbahan pengenria ya kini kali nama ka penwit iko kali bat godan syadin. Tesai sian nak karpat kita rai jok kini kali ML5 AD prasa khatsau bat ML5M nyau pranot bakin sumbahan pengenria kali jongki nama kita ni kali umut ban mi no nadien te komtal karpat i tra jun kali sumhaban le komta ban pengeria no ini kali ke jongpi ko boleh sibon. Tiga por kalau biang bangun ya penting ya kejeng syakri kejongi, pada aswa bangun ya syakrang ya kejeng syakri kejongi, hari ini kejan miat kepamatang kerpat ya i sekretari jaga music and singing committee bah en penbenai ke program jangan ini kepor kepamatang. Tukari kalau kejeng program nanti kejan miat, ila yo kejeng Roy Perhamsim nanti temsan PS nari. Kejeng puli berdua ini Mr. B.E. Majau, but festival conductor ilong itu memsan PS nari. Kadang kejeng puli ke report kalau kejeng yak ke kam, kejeng samla lum rap leng presbyteri. Injo kejeng lum jaingwo, but nang tangin yo ke choir festival hakaba ki items kilong kumni nak light yung kra presbyteri. Ke female trio but ke traditional number. Na lum rap leng presbyteri ke instrumental but ke male voice. Na mau ro presbyteri ke male quartet but ke group song. Na Shillong set me ke female duet but ke choir. Na Melian presbyteri ke mixed trio but ke a cappella. But na Khat Arbelang presbyteri ke male solo but ke female voice. Di heading ke tangan yo ke cimpurna na ke JINGIASENG SAMLA SYNOD but kumjuk na kaleng kepalang but kandon ke cimpurngai. Kita kilong ke program na tang ni ke canbit. Kaktiin ke jong blai ke ong akasam ke ba kandai pupra ke dekat ke pasau teter ke ong tui kan ot sangau ternat yo trai pi ke kandau baro tui penjam bat ruai namar ke bakmen shisha turwai ye ke jingero turwai ke jingero yo trai haka duitara ber ke jing sawa bas sawa sangau ternat haki turai ber ke jing sawa ke ransing to ya kan ot ngau tenat hakmat usim utrai tungan pendam kijing duai ngiwana jan jama ko trai kan rat hakane ke jan met ngita hakane ke jing ka pakantang ka jama hakane ke JINGIASENG jong ka KJP SYNOD PDENG kabangi kendu kom ki khon samla ke jong ka man ngiwan hakane ko trai hakane ke por hakane ke jan met ban syakri ban pendan buram ya ke kerteng ke jome ban kam tama trai ban ai ke buram syame naman malong unong penim ban unong sumar jongi ngidwai ba ko trai kan rat ban kerpat ke jingalam ke jome hagen ke program nadu bas sedang hado ke bawai no yalam ko trai kan rat do mensim jome bagi jing syakri ke bangen yo hagen ke por kan long trai kan rat ban kan dewi kan nam bari ke buram ke jome shim matrai kan rat ke wei pa ke wei ke benta ka bangen sa ai syama hagen ke por haga kerteng kuras ngipan bagi duai amen. Tungin syakri au play da ka bangen irwai da ka jirwai ka ba san spa sao ka jirwai ka ba san spa sao hadin ka jirwai nga karpat i masar bi imajau bayin puli da ka tin ka jong play ban bu ka jirwai ka ba san spa sao torwai ro yau jisu bat ye ka jing e bapla
Hakiying syong ne bapernai ulalej ban kre jaka. Andangan poi lang habneng jingkmen ba kan long hangta. Haba i Jisu ngen yero jingjob Calvary. Baro kumto ke jingruai ka dekot ke jingruai ke basan spak sao. Baro ke dekot ke jingruai ke basan spak sao. Tengah dia yang. từ shopping in pai chụp lấy cái chừng đói ngàn pule na cái này tiền bạc khui chụp lấy na cái chừng roi sam cái ba khăn đại pusan bát cầm chuột na cái chừng roi sam cái ba shis pa san phâu
ke jing roi sam ke kedai pusan khot menengkong tetel ale tengin roi ya utrai tungin ken ut skau tenat yang mau siang ke jing pen im jongi tungin yang wan khmat jong u da ke jing aingu tungin ken ut skau tenat ya u da ki sam ke jing roi sam ke wasis pak san pho to ya ro ya utrai to ya ro ya blei ha ke jaka kentang jong u to ya ro ya u ha ke sahit bedeng kabor jong u to ya ro ya u namar ke jing le ba krau bor jong u to ya ro ya u kat ba kum ke jing krau ke ba tam e jong u to ya ro ya u de ke jing reu ka tu roi to ya ro ya u ha ke nebel bat ka dui tara to ya ro ya u ha ke ganjari bat ke jing shat to ya ro ha ke jing tem ksai bat ke syarati to ya ro ya u ha ki sing bajam to ya ro ya u ha ki nakra ai ba ka ai baro ka ba penihar mensiem kan ya ro ya utrai to ya ro ya utrai de skong lik tien ma khu chu play ni apply chu play jing dwai ngi ai ngu e me kan rat ba e namar ka jing e ka jing snei ka ba me la ya lam me ton kat yangi kum ki khun ngi chu me ngi wan ha ne ka jaka ha ka ne ka balang po nongkrem kum ka JINGIASENG SAMLA SYNOD ka SYNOD PDENG ka de ka sin ka NYNGKONG ku trai kum ka JINGIASENG SAMLA ngiyo ba ni kenduk lang ha ka ne ka por momenta NYNGKONG e ban aingu ya me namar ga jing i ke ji snei ka ba me le shisha ga ji im chingi ngi aingu ya me kan rat ba i namar me jialam ila ka jong ka SYNOD tat hadu ka ne clip mat manta ngi don ka ne ka por ban ruai ya ro ka teng jume ban ruai ga jing ya ro kuma ka tien jume kuma la pulin ka tien jume bang ya ro ya me trai ha ga jing tem ke ba bun jat kum ta kan rat ba i ka ne ka janmit mantaru abiki khun samla chume kin yo ban ruaya ro ikateng chume hagi jing tem gebun jan ko tribe e adwairu mamen isn a banya lam iki khun samla chuke SYNOD hi borok away ai bagat ga jing khawai jing ruai na jan miet manta kan long shisha daga jing lam chume wat ai atrai bakan long tang ke ke jing pendep rukom ka chung ki khun samla chume ai bakan nang yai long shisha ka jing ro ba ya ro e mena du ka donut ba khoi ba shisha wat ai try ba soitan unle try kli halo ji ki khun samla chme ke badon hapok ka SYNOD bat kum ju try halaki jong ki balang ngi chungi ni ai ngo e me kan rat ba e ki ba mem shim e no shisha na du menen ka sngi hagba ki de khot big delicate skila 1 sekane ka chaka hakane ka balang ni duai men isn e ban long rekat hakane ka por menta bat hadu ka sngi ka bala shai ka sngi bangin sayo ban shakri ye me ai ba kan long ka sngi ka barang kan long ka sngi ba itanat ba kan long ka sngi ba dap da jing kemen ba jing kerkhu chome ya lam me ko try ngi wei pi wei long rekat akan ke janmit mamentaru try ba ki ai bangin yo man pendep kum ka JINGIASENG SAMLA SYNOD kan long shisha ka jing lam men sim ba khu chome shimti ngi ka mangi long ma bat klet iki pop hakar dang jisu ngi dwai amen Oblain kurku ya ke jing puli ke ketien ke jong blai bat ke jing duai. Ki para samla ba it. Ladang ini perkat ba. Ka wei ni ki program ka ba ka JINGIASENG SAMLA SYNOD PDENG ki jongi. Kala bo hakani ke JINGIASENG kaba NYNGKONG. Kadai ka singing festival. Ngi aingo yo play de mar ya don kan ne kan ke yeng ka bakentang ka jongo mar ngi don hang ne kumbala puli de sekretari ya ki nong ya shimenta na ki presbytery baro ya ka ba ngi la pha nagaleng jong ka music and singing committee ngi pediang ya pi ki nong ya shimenta ki ban ya ai Iki program ki prepare ka bala benchet happy. Idam da ke jingkemen ka bakrau bal pi pen kloi pat pen kongo eladi. Na ka benta ka ne ka benta ka bakrau ka balong gum ka wei na ke jingiro ki jingmani ki jongi oblei. Idam pro da ke jingkemen ka bakrau bangi dan lang hang ne ki khot mat ki delegates
kebalayawan nadu menin, marhakan ini jingaseng ke pamanta. Ia don nang ni ban syakri ban pandan berom ya. Om tang bangin sengap, ya ki program lani ki benta ki items ki ba ki jingaseng samla na ki presbyteri ki nai. Henring ini ya shimentaru banero ban mani ya ke kerteng ke jong play. Namar ke kerteng ke jong u kadai ke kerteng ke badai banero. Barhakan ke por ngin yo sengau ya ke jing puli ya ke report halor ke jing yai ikam jong ke jingaseng samla lom rableng presbyteri. Reverend Chairman, Ibu Penjahat yang ketika Jing Syakri Jungi yang ketika Janmit Kementah, Chairman Jongka Jingiaseng Samla KJP SYNOD PDENG KABA lembat kinokit kam hibaro ki pastor teman-teman ki dekat pati delegates lembat pi para samla ki besimanta ketika sing festival lembat ketika Janmit Kementah. Oh pastor ulang senior secretary Jongi banyak ilang parok kat kibalak penjadan hakni kapor kementah ngayeng hakni kapor nagalyang jong jingiaseng samla lom rableng presbyteri ya keban penpele ban pensngau ya ka report lengkot jong jingjai ki kam hapo jingiaseng samla lom rableng presbyteri ngan puli ka kombala penkre kumni lamprang nangkong ngipan pau ka jingsngu kabakrau yo blay ubalaya lambe yangi bangila banya syamlang kumni kum ka jingiaseng samla KJP SYNOD PDENG KABA NYNGKONG hakni ka BALANG PRESBYTERIAN NONGKREM nagalyang ka jingiaseng samla lom rableng presbyteri ngiai kublay ru yapi baro hakka kerteng kabatyang tam utrai bat no panim jungi u Jesus Christ kini harum kilong ki report lingkot jong jingiaseng samla lom rableng presbyteri laseng ya jingiaseng samla lom rableng presbyteri hagasnam arjar bat lapanglong ya jingiaseng samla lom rableng presbyteri dagi santli ki jingiaseng samla district kata ka lom rableng district ka Nongkrem district Umpernai district Maushai Laisnat district bat ki UMT district ka jingiaseng samla lom rableng presbyteri ngichiyo ban pelong ya ka jingiaseng samla presbyteri ha ka tayo ka baar jong ubanai January manla ka snem nadu balaseng ya ka jingiaseng samla lom rableng presbyteri ka jingiaseng samla lom rableng presbyteri ka jingi kalayo ban pediang ya ka jingiaseng samla SYNOD RCN kata KABA NYNGKONG gadai ka jingiaseng samla KJP SYNOD mingi kabahnyau kabalalong ha kabalang presbyterian umpernai hakiterik alpenriu February hadishiterik March jong snam arjar khandai bat kabaar gadai ka jingiaseng samla KJP SYNOD PDENG KABA NYNGKONG hakani kabalang presbyterian hakiterik alpra February hadu arterik March arjar absan kabadai mentah ki nongkit kam nakabenta kasamoy toy kam du snam arjar abusan arjar arpunyau chairman itman masan NS Khasati vice chairman Reverend Shanbok Warklau secretary Master Wilborn Kremjat assistant secretary itman masan Livingstone Shooting finance secretary Reverend Bantinam Lingdo treasurer Reverend AM Lawai but statistician Master Benjamin Mukim Kajingdan beliau, kajingaseng samla lom rableng presbyteri, katkum ka statistic report jangan senam arajar absau. Kajingdan kita kat apa jangka kilong kentai news pa kendai pukundai shenrang praspa saupo bat baro ilong
siajar rius pa lai pukundai ngut. Yakikam jong gajing sang samla lom rap leng presbytery. La penyai da gajing don jong kini ki komiti harum. Menokong STF committee, nomination committee, finance committee, music and singing committee, mission and evangelistic committee, Christian Youth Society, but general committee. Kikam baliok ban pendep, gajing sang samla lom rap leng presbytery. Hapo jong kesnem, kalayo ru ban pendep, yakini kikam harum. Nongkong ka music and singing committee, lengbang kini ko committee, ka standing choir jong gajing sang samla lom rap leng presbytery. Kalayo bani simbenta ha ki program ki fair, ki ba kuntup ya ki program ki ba hapo ka presbytery. Hapo laga jong ka synod bat syabaru kumju. Bat lengbang kini ko committee, nilayo ru ban pelong ya ki program kum ka singing festival, singing competition, praise and worship, but kiwe pat ki program. Kebar Commission and Evangelistic Committee. Commission and Evangelistic Committee kachupelong ya kijing sing yalap snipo ya na mission conference kam jising yalap ha kdeyo kebanongkong jong ubanai jun manla kesnem. Bat ling bakani ka program kalalong kijing mentoy bagi kijing ku ka bakraw shibon iki kun samla jong ka presbytery. Ka lingka tray mission and mission field. Ka jingsang samla lom rap leng presbytery. Kaliyo ban sedang ya jing tray mission syabar nak presbytery. Kata hakisnong kong tong. Nadu usnam arajar kan riu. Hadu usnam arajar arhuway. Bat hadin balapen kutno ya jing tray. Hakani kisnong kong tong. Ka jingsang samla lom rap leng presbytery. Ka balteng pat. Bantray Hagjela Assam, kabahap hapo ka Kumrup district, ya kabangiri oban sedang, nadu ka Shitarik April, janggesnam arajar arfulai. Bat adu menta hakani kaling kamisyon, ngidon yaway unong tray. Kabalay ka Christian Youth Society, lengba kani ka committee kani ka day, ka society, jang gajing sang samla, lom rap leng presbytery, Kabala register hapo ka Mekhalaya Registration of Society Act kat kandai spa prapun riu. Bat kadi ka committee ka pej bat ka tray na kabanta ka jingbha jingmiat ka imlang salang hapo uput sam jong ka presbytery. Kum kabasamjan ya gilong ying kibadan kam ya gijing yarap kabapenlong ya ka free medical camp. Kabapenlong ya kecipun ku ya kiwa yau, kabapenlong ya ki sports, bat kabacuyok ruban pelong ya ki yau delang, sisian man lak arsnam, bat kacuyok ru ban lay ay jingiram, syaki school ki badan hapo ka presbytery, da kabaciat santli ki school hak isnam, bat tiat ru sangut ki kena nakaway ka school. Kacing pensionaying, ka society kalayo ru ban pensionaying, nakamanta ki parabangit, ki baduna hagayo kakot, bat jagani ka kam layo ban sedang naru usnam arajar arpuar hadu menta. Da kabangicit kaway kalong ying ban pensiona ha kasisnam. Bat jagani ka ying layo ban sna, da ki volunteers nagijing sang samla balang ki bahapo upur samjang ka presbytery. Bat kumjuru ha kabeday. Bat kecing lut baro haban tray na taban pensnai kini gijing. La Krishan da gijing no senyang da ki kattu katni ki riushimet. Bat da ki parabangit ki badan hapo ka presbytery. Bat kadanru ka girl hostel ya ka bagay ka society kadan. Bat lengba jangane ka jingsang samla lum lang presbytery kalayo bantiet ya ka wei ka jaka hasmit bat ka jinghe ka jongka ka long kumba si pewajar square feet aa nakabanta bantay ya ka girl hostel
bat ke bahadu menta kadang jan cakmat bat ngi kmilinti bangilapan pendap ya kasyan ke finance committee ke committee kaliyo banshna ya ke budget estimate na ke menta ke yo pedang bat jing pulut pisa jong jing sang samla presbytery bat ke statement jong jing penmi bat jing pulut na ke menta ke senam arajar opsang kilong kumni jing yo pedang khat arlak sau punyo jar riu spa arpun riu bat jing pulut kalong nyolak khat prajar praspa san puar kuai nagalyang jong jing sang samla lom rap leng presbytery kalayo banyak simbanta bat ban pendap ya baru ki program ki balashania da ke presbytery da ke jing sang samla synod bat kuai ki bor balang ki jing pun kut ngi pen pau ke jing sngongo ka bakrau e yo blai ubalai alambe yangi haki bebon ki kam bangila ban pendap bat ke jing kerpat nagalyang ke jing samla lom rap leng presbytery kalong yapi ban pen ken maulam ban bu agi jing duai nagamantau news nam tamai nang bangila ban pendap yagi kam ukenrat baro to ubalai ke jing suk onye dan ringkat balagajang ke presbytery yublai long ke buram ki kam bulale amen tunan san NS Khasati chairman jingsang samla lom rap leng presbytery master W Kremjat secretary jingsang samla lom rap leng presbytery reverend chairman kini kalong report lengkot jong jingsang samla lom rap leng presbytery Kumtung elayo asengau ya ka report ka jing ya ki kam jong ka jingiaseng samla lom rableng presbytery tetu play nungkur khu ya pi ka jingiaseng samla but ai baka puram ka jong play anang yai pen kraw lengba ka jingiaseng samla presbytery ka jong pi tegene por ngen ya pedeng ya ka jing shakri ka jongi ta ka bangen ya lum yi ki jing aingo bat kat banang lum yi ki jing aingo ngene rwai na ki jing rwai ka ba san spa khat nyo ka jing rwai ka ba san spa khat nyo hadin baladap ban lum yi ki jing aingo ngas ngobah ban karpat ya Reverend S.A. Kongsdam ban duai pen gentang ya ki jing ai sha ka kam ka jong play haba jing em jong pi la pen ki eryong jingkemen ladu baro katalalong nyaula ki jingkerku jeri ki baro ayu blale dublei tepin salengo kum tu baro ki dekat ke jingwai ke pasan spa kat nyau ngene lumi ki jingaingo haba jingim jong pila pen ki eryong jingkemen ladu baro Baro
Tung doy. Ni aingo eme atrai ubleu kpa jingi ubah peneng. Namar gani kapor kaba koridor bat kapor kaba kentang. Ka janmit ya kaba melalom melalang na kamta jongi kum ki khon samla ni kin riu teli ki presbytery. Angila banya don banya shem hagani ka jingya kendu kaba thiang ka jingya kendu kaba ningkong jongi kum ka jeseng samla KJP SYNOD PDENG hangni hakabalang nongkrem. Ni aingo eme atrai bamelay alam bat meladoreng kat lembat ngi naduk banhinen kamit. Lemani ka sngi baro si sngi ki kambaro ki milion perkhat. Bat haduk kani ka klip mat ka bamenta. O ni aingo ri eme atrai na kam takini ki report. Ya ki milio sngawi ka jingya jangka kam hapo jangka lumra bleng presbytery. Trai to nang ikar khumame ya ka jeseng samla lumra bleng presbytery ki kam ki project ki bapher ya ka bakin nang yai pentelon nakam ta ka buram ka jame kerkhu nang yai sei iki khun samla ki ban la ban trei ban pendon buram ya me lengba ka jing long joki kham ka man la ka sngi kham tam meni kerkhu iki khun samla hapo jang ka presbytery bakin nang san ha ka jing ya dei ka jang ki bat me bakin nang san ru de kham tam ha ka jing long jing ka bakin jamen siem Terabi dia ngi wan ruh agani kapor ban syakriya melem bagani ki jing ai o trying ida duai men isne men kerkhun ban gentang bakin kersoi kum ko umpo leu khnang baga jeseng samla KJP SYNOD PDENG kan yo ban pendon kam ya ka naka benta ban pentelon ne ka shelentem ka kam ga jame ban pen yar ke himak jame hasla jagani ka perthai kerkhu try ki jing syakriya brang sa ni IT yo festival conductor bat kumjur ki special item baro hakikti ga jame Bagani kapor ka banginyo banya ruai banya mane ban sngap iki kubor lem bagi surging ruai kan da long de sha ka jingker khu yangi baro ki be don hagani kapor shimti try kapor jing jing shakri badang sa ni IT ki kti ki jame na begini baro ipan kerteng nong pan em jang yu Jesus Christ amen. Ki para samla bagi ye don hagani ka jing syakri ka jing ublei hakabangin ai ya ka donot ya ka mensim ya ka jingmut ka jing perkat ka jing shaublei leng ba ka jing ruai ka jing bat haswa bangani ashibanta bangani ruai ngakwa banbu ye ka jing perkat naga benta jong pi ki para samla balada hake jingiaseng ka jongi omdan ka jingruai tip kani ka jingiaseng ngan ong ka jingiaseng lani hakanu ka jing syakri ka jongi bangi syakri ublei lada omdan ka jingruai ngin khot kumnoi kata ngin ong ka jingiaseng ne ngin khot ka darbar ngi aingo ublei banadu baki missionary kilawan syakani ka riba e jongi haka jing syakri blai kilawan ra ringkat baka jing ruai ban ngidap tu ka jing kemen ka bakrau baka jaj ben riu ka jongi kadai ka jaj ben riu ka barwai ban ngi sengau tenat ban ruai ban yaro ya ka kerteng ka jang ublai ban ngi aingo baka jing sang samla SYNOD PDENG jongiru ngida perkat kia bangida shim kia baga jirwai kadeka wei na ka benta jong ka jing syakri blei ka jongi barhagni ngi don yai temen besan PS dari bain alam yangi hagani ka jing khawai jing ruai ki para samla bi tongini long lai luj ban syakri ban pendon borom yau blei lengba ka jing ruai Barhaswa bangin IT hai temen basan PS nari bayin yalam ya gani ka singing festival tungin ya ruai lang ya ka jirwai chorus ka bakat riu ka jirwai chorus ka bakat riu pen long yang atrai jing im kum jing ruai para samla bi ngin ruai da ka donut ngin ruai da ka jing syempang in ruai ru de jing kemen
Banero ban pendan buram ya ke kerteng ke jongo. Ngeni yang ngeni ruai lang ka chorus ka bakhan riu. Itu men basan pias in shim ya ke benta jongi. Bên lòng ya ngạt rai chính em cũng chính hoài cả ban gái thân xa quá khu bồn cả đích na xa ya ngạt rai ban lòng cũng chính hoài cả ban gái xa quá hà đô hà la karta ban chi su ban trong Siapa ingin ya sekemat, ben pois segera bentar ke bah, ngidon bat nyang not ni snow yiki searching ruai niki jing samla presbyteri, tingin ni pai su belai ben ai tingin ni kapor ke jing doai tingin doai. Kok pa jengi bah beneng, secisen patrai iwan ni ben demret, hapa keselajat kiba khoj kiba kentang ki jame ko kanrat ban mi yangi ko kanrat kum ki khon samla chung ka KJP SYNOD PDENG han ki jing kendok lang ka nengkong ka jing ko trang ni ka snem han ka balang nongkrem trang ya don ni ka janmiet secisen pat ko trai ban ya seng lang ha ka keteng ka jame lembaga ni ka program ka bakarpang ka penbet ko trai ban yo ika singing festival ke jing khawai jing ruai lengba ke jing simanta jing ki khon samla niki presbyteri paper ablemi il jung sekri barit jong mem penyang ni ka por ban yalam ban penyaj yang ke jing khawai si satrai umlong jingkat sibon ke jing tlat ke jing duna dia ableng IT ha ke jing yalam ke jame ko trai me hi ko kanrat idul jong men sema kho jame men yat lat lot apa nang jungin ke por men yalam yang ke jing ke program jungin ke bastang har pen kot na ya ka men ableng ra dwai ru to kan mau kerpang lem jung ki khon samla ke jama ki bam le khot iki ki bam le jet iki ko trai ban pen yang hen ke jaka bikin ai ke khubor chu ke ten ke jama lam ke searching ruai ableng ki pen kre apa nang ke jing la ke jung ki ring dwai ke pen chanai ke jama ni dwai ke pen slek ke jama ni dwai ko try ke jingpen kentang ke jama ko try ye ke por but ke surjin rai ro baro bagi kentien baro ki ba mit na ke sentur ke jungki ho able e na ke jingle ke jungki ru leng ba ka sap ko mela ai ki si satrai kan dalong ke jingkir khu yeng i we badan han ke jing ke kentang try ai ti na ini ke por baro ha ke jinglam ke jama to snow but pedang ke jing dwai ba kerteng jisu dwai amen. Kita sedang ya aingo yo blai bopenla yang sekri barit jong ban ye don ringkat lembal jong ke jingseng samla synod hagani ke por ke benta kerpang ban simru igani ke benta ban yalam ban penjat yang ke singing festival sisa ngamlong start bersempang ngamlong ru badon kinia nani kita kasap ban penberinga ban entertain ya piki prasamla it subha mahap yang anam tak jinglong jonga ngamlong banang kumta tenrei ngiyat bet ya kebenta juga dengan program kumbaka sing committee music and sing committee juga sama synod kalpen bet ngis kambo mensiam jong belahi un yalam yingi bahkan ke program ke bengi penlong angin janmiet kanlong jingkerku ya ki mensiam ke jongi ai kublai sibon i
pastor chairman bialam yang ni kecing seng ni kapor balong ru chairman jang music and sing committee kecengi ki dekat jang music and sing committee jang samla synod kinong kit kam bat ki dekat jang ki committee ba per jang samla synod bat kerpang ru ep ki para samla beit ki be don ringkat lambat ngi ni kapor bani simenta nagani ka chingkhawai jingroi ai kublai ep baro haka keteng ka em ka keteng ka don botam ka jong tribe no pem jingi Jesus Christ tinganget ba ki presbyteri baro akil aidan beri simenta tiban pentikanai kata kerpat ki presbyteri beri simenta subhaban penidak de barakti ka banang pulih ke kerteng kinong simenta na kalai mkra presbyteri ka female trio Blessibon traditional number Blessibon na kalum rap leng instrumental Blessibon male voice na kamau kan raw presbyteri ka male quartet Blessibon ka group song na ka silong sepngi presbyteri ka female duet jang ka silong sepngi ladan atau daya hanta Blessibon nanta ka choir na ka silong sepngi tanto ka Blessibon na ka Milliam presbyteri ka mixed trio kublai a cappella ka Blessibon nanta na ka khat arblang presbyteri ka male solo ka Blessibon but ka female voice ka Blessibon tangi iba kinong sementa baro ka download ka por tingin yat no sakmat jing penlong jungi ni ka singing festival ni ka jing khawai jing ruai ki para samla beit sungu yu blai kumal penpau ni pastor chaman u blai ai hakinong yalam ka jungi ba haki jing seng ka jungi don ni ka jing ruai sisa ka jing don jing ruai ka pen rahmi ka men sem ka jungi bat ke ya rap jingi hak ba bon ke benta hak jingi de ke jingi bar jong nong pem tingi don hak ni ka por hak ni ka singing festival ka balong ka jing khawai lamba ki surjing ruai tinga kwa epi ki para samla ki beit bangin nom kut no tangkata ringin ken mauru ya ke ek bakak tin ke jung blai ke keren ke hikai yangi ke bang ke sitiu Paul sikino Efesus kulong ka basan ke dekat ka ba khat khandai ong ka tin ke jong blai da ka ba ye kren parlok haki sam bat haki jingruai bakan chaman sim da ka barwai bat ka ba ken ut da ka don ut jong pi how try nginam klat ki para samla beit ba bangi don haka kebukum ka program ka singing festival om tang bangin siyo sngawi ki so jingruai mereka dai ka por jong ka jingias lok lang kum ki kon ki jong blai kadi ka por chu ka jingia kran parlok lamba ki sambat ki sur jing ruai pat nga khot rui ki para samla ki blai ban shimi ka ni ka banta iwe de ni we pat ka jing ruai ka jing simenta chung phi ka tin chung blai ka khot ba pi ruai ka jing ruai na pi le i ka no ru ka long na do ka donot chung phi how try pat ngis kam ba ka tahi kan long ka jing kul kumla ong na basdang man ne te na khot lang ingi baro bengin sngap bah bengin ya penle jumut bah yiki kentien ki bengin sngau yiki sur ki basawa inda pensiong nia yiki inda perkhat inda puson yiki bat inda pendairu yiki hal chung ka donot ke jungi bat nga khot ru bah bengin pediang yi kata in pediang yi ka kubor chung ka ni ka sing festival but I can long ru kaban yalam ya ke jing im samla ke jungi ha ke ni ke pertai ke ba ngin ya poi no sikene ke benta ka bingin ya yo sngau no ya ke jing ruai na ke ni ki drotli ki presbytery but ngan khot artli ki presbytery me ke ni shim ke benta ke jungi ke we den ke we pat hadian ke tangin yo ya ke break ni ruai lang ya ke we ke jing ruai ngin sai beteng ka sin khot ka baar bat kum ta ter te khini ka por swa bangin yo sngau no ya ka special item na ka live kra presbytery bat kalom rap lang presbytery
nakalap ingkrap persering ni snow ya ka female trio, but hadian ketan ya ka traditional number, but nakalum rap lang persering ni snow ya ka instrumental, but ka male voice. Ti syua begin voice kini ka bentak begin kini ka samla ka jing ya ban penkre. Ini ya sementalang ban yirwai. Ya ka we ka jirwai ka ba. Ila ban sem na ka jirwai ke nembar ars pa lai pula, ars pa lai pukandai. Tengin subhaban yang lang. God, salvation.